Paralok ba ïeit, sa shisien pat nga pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka YouTube channel jong nga, Maps Info. Bad ha kane ka video mynta ka sngi nga kwah ban hikai ïa phi ba kumno ngi lah ban download ki video na ka Facebook. Te to ngin ïa sdang noh ïa kane ka video. Nyngkong eh ngin plie ïa ka Facebook app bad ngin wad iwei i video bad ngin download ïa kata ka video. To ngan plie mynta ïa kane ka Facebook Lite, ngin peit iwei i video. Te kane kawei i video ka la don hangne. Excuse me, lady. How are you? I'm Gopal from Nepal. You are? I soon. Te nga la dep download ka link jong kane ka video. Te mynta ngan leit sha Chrome. Ngan open ïa u Chrome, ngan paste kato ka link ba nga copy mynta na Facebook. Te ngan leit shadien. Nangne na www, ngan kot kane www, ngan thoh mbasic. Mbasic. Te ngan search. Te kane ka video ka la mih kumne, te ngan press kane ka video. Te ka la mih kumne, ka la load, te nga lah ban download. Te nga la download mynta. Download. Te phi lah ban ïohi mynta ka la download, te ngan open ïa ka. Excuse me, lady. How are you? I'm Gopal. Te tang kumto ka video ka la download. Khublei shibun eh paralok ba phi la peit ka video jong nga. Bad mynta phi la nang kumno ban download ka video na Facebook. Bad kane ka long kawei ka trick kaba best ha ban download ki video na Facebook. Sngewbha ban share lang bad ki paralok jong phi bad sa subscribe ïa ka channel jong nga. Khublei shibun.